Ki nongtrei ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC, ryngkat bad ki NGO na shnong Raksamgre ha ka 5 tarik Rymphang ki la khang tala ïa ki karkhana ot dieng ha ki them jong ka Garo Hills. Ïa ka jingtalasi la ïalam da ka GHADC ryngkat bad ki seng bhalang na kane ka thaiñ. Na ka shnong Dingbangchi la khang tala artylli ki karkhana ot dieng be-aiñ bad kawei na Galapara kiba don ha West Garo Hills. Ka GHADC Raksamgre Range ka la shim ïa ka rai ban khang lut ïa ki karkhana ot dieng kiba don ha ka jingpeit jingkhmih jong ka, ban pynduna ïa ka jingpom pathar ïa ki dieng ki siej kiba don ha ki khlaw ha ka jingpynïaid jong ka. Ki khubor ki ïathuh ba ha kane ka thaiñ ki don bun bah ki karkhana ot dieng be-aiñ ki la mih kum ki tit ha kane ka thaiñ. Ka jingkhaïi be-aiñ ïa ki dieng ba kynsai sha Ri Thor Assam ka jur bha na kane ka thaiñ.